Hadin ka jing thang ki teng shop jong ki arngut ki MLA ka HSPDP ki balaj ban ay ka jing karsyan ya ka NPP ban thaw ka sarkar ka bathamaya po ka jalla nakliang ki pajba kila thartang ya ka HYC badawa bakadai ban thang se ki dur teng shop jong ki khalai ngut ki MLA jong ki parti rulum ki balalaj ban ay lang ka jing karsyan ya ka NPP nakliang ka HYC kala pensyai ki pajba bakaseng kam don nong rim ban thang ki teng shop jong ki te ki khalai ngut da ka papan pau bakim dei ki basdang nengkong banai ay ka jing karsyan herai dei ki MLA jong ka HSPDP kabala pelong ru menta bandu menteri rangba badai niki kasi ya kabakaseng kala angnut uba Robert John karjarin habai keren bat kila patai kubor hadin ka jialang ha office trikam juga seng hamolai nukwar ulong ba jin lada kite ki arngut ki MLA ke HSPDP kimlai ban ai ka jingkarsian ya ke NPP ka sarkar ka malang khmat hakane ka kenti ka bamenta kadai na kaseng riulum bat ba menteri rangba ru undai ukasi i beriu mo hai ti social media ke belas dang keli yang i belingin thang sai ta belingin thang ta wat asni wat asni beli ro ke mo asha shu lo no thang tu shop ni ta ki wi wa ta ka jikende o pli ni skwa ban ong ki ba habang ile ya kanu no ka kam ni na kalen ko sing da khap kilik no kim don number shu ti kim tre ban shu ha posen ki haban le cha don sarkar hot ngim da sungu ya hap ya ki bakin le cha ka NP no beli ngim sungu ya hap no beli ngan ai nuksa phi kum ka UDP aga manifesto jong ka UDP ki tho bangi ngin review ya ke MOU kebiasaan border ki tho ya ta pe pa manifesto jong ka UDP om di tang ba ki tho ki da pen pau ki da ha ki press media uba proses su kada mi headline ba ta ba la da wan ka UDP ka bor ngin review ya ke MOU mo ke NPP pat nang ba pertun lang ba kontrat ki ong ba kani ka MOU ka di ka ba hatam lagi ba hatam baro ti jing kali ka long haba pietre lang mata review ne film review ka MOU haka manifesto jong ka UDP na tho pi but haka manifesto jong ka HSPDP ki tho ba la da kiwan maki ya ka board ken review ya ka reservation policy ken PP pat ka hapor bangi ngelit dawa ban pen kala ya ka reservation policy kin tre ti ke jingkeli ka long kani ka sarkar mata kan review ne kam review ya ka MOU o ya ka reservation policy Pita ide i tak jingkeli i bobu jing om dei tang la ban bu jingkeli wat ya ka BJP home minister dong pi wan ha mekhlia om baka mekhlia ka di ka most corrupted state ha ka India hi bar away maki pat ki tho ha khmat lu jong ka manifesto jong ki ong ba ada ngiwan ngi ka bo nin wara ta corruption free mekhlia how will you do that Lada PP ya terlibat kata kedhut kepala di rupa the most corrupted state haka India tinat ya kata pat ngin salap haka haki sengi haki benai ciban sawan kumbalong mentati ngimtip ke ga jinga penbet jong kinapo kila ban penbet ba NPP kala agree ban review ya ka MOU kata dadi balong kong mata kala bahaplan kila la se ban penbet ban ong ba NPP mta kala agree ban review ya reservation policy kala agree ban le ye kiwi mensuangi dawa mo ni ong ba CBI ya tu ki scam ki boker ki klemle sarkar NPP klemle ya ta ken ka BJP ha khmadu la finpet ki ong ba ni tang shuan na ka bor ngin thung ya ke inquiry committee ka ba headed the judge of the Supreme Court ban conduct inquiry ka jingkeli mta kalong whether that will be done thì haka jing sngo go jungi hot ngim la ban batai stop than ya ke ka decision jong ka UDP jong ka PDF ngim la andrei ka jing keli ke jongi ke long ba haka jing pet ke jongi philai don lupa kita ki jing e phajungut ke balai jangai kumno phina don lang hanga jo hot ni sngo ba jin dale se ke la de ban don la ka jong andrei ngim tip balai ki jit ban ru sang sarkar kin sa jubab maki ya ta andrei haka jing sngo jongi ke long ba ya katu ga jing pan thang shop jong ki rupai ba ya ki wei parti ngem don nong rin markim sham na dei maki ki ba pendu chim star kasi kim sham na dei to be very frank kim dei menu pendu tu arngot ka jing mi jong de arngot mi sa ke de pendan ti hakano nong rin matang ingin thang gi pi de fam dei ba ya sha ngem don nong rin te da dei ba kini alayo kumbangi ong happy
ya kata ka jing ya kelas ya kata ka jing ya kelas kinong rim apa dengan kawai ka parti bat kawai ka parti ngin kemil lenti le si bakin wan ra ya kamon minimum program lada kimla ban wan ra ya kamon minimum program lada ki sacrifice no ya ke ka baki tho haka manifesto jong ki ti ngila kan ban sim ka disial hadin wan ban thang ru tik shop menta kalau kadang long tu li yangi bangin move na kawai ka nong rim sya kawai ka nong rim at kadang ngi kum kaseng habang ngile kadang no ngile ada berkat jangai ni da pensiong nong rim buat ka nong rim go jongi kelom kala lada ki bru ki ong bangi kum kaseng ni berkat bakala ban yo si mestar kasi kemat ong ngi kwa si mestar kasi menta ngi kwa si mestar kasi lasai ngi kwa si mestar lanu ngi kwa kum ga jam do kasi tingi kwa ya tahit ya kum ga jam do nyotret ngi kwa kon kasi hara kon kasi penadon bilong si mestar kata de bakala lada ka bakala kami le hari ngi tingi kwa ba ya ta kumbangi ong la dak NPP mentaru ka thung no da simsta singi biang let it be tian regi khlamle am yak ta kila dikliar no orang sama tina kadau kata ka diga nori mujongi yak bangi kwa ma pensai kumbangi ong ba belingi thang itu belum namar bagi ki dau ki ba pen du no ya katu ka jing angnot ya jing thang jong ngi kum ka seng ban yo ci mustar kasi ti ya kini ki wai pat balik ke lesno ya tangi ngemla andre ha jing i jongi kelomba ke ladon lupa ki jing ya kelas haki manifesto ke ladon lupa ki jing ya kelas haki manifesto la jinda andre kumno ki la ban penbek ya tangi ngemtip